Tachisin pat ngai khoblei phi bat ngapan pau je songu phi ki perlok barok ki belalong kinok support berat ba yo ni channel jengi te ka topik bang ko aban le khadi por kolong sephang ka jingi pher pedeng ka bible jo ka balang catholic bat ki protestan o ni ju sno sephang ka jingi te ne la ne ka bala po chu upot bat ka jingya kawang keti la ne ka jingi ben ye kho iwe pat kum ki para bangai ya Jesus Christ rei kum kini ki e barobor ki jujia hangi kristan khamtam ki bompat da sempang bahala ni ki bompat dangam jeliu ki baduna ka jing tip khamtam hakawi dei bat ka bible bat ka history jongka bat lingba jong ni video kerman skam bagin yo sibon ki jing mentoy ki balong sepang komno la palong ka bible bat ka e ka daw ka bala penmi ki jing pher pedeng ka bible jong ki catholic bat ki protestan isyobe nya seprang kerpat e feel depsung de so masalah ki ni video bat kum juru subscribe ini channel jengin tai pi perlok ki bompat subscribe bat sachisin nga kerpat ye phi som ha sabu I komen jong phi kum notice ngo sepang kini ka topik bat ka jing wan ra jong ngai kini ka topik de bang kwa ban pen kesan ne ban pen rem ye kono ka kenhun balang le ne ka niam rei kalong bat kum no ban ye thu le ne ban pen I ye ka jing sisa kot kum badon ka jing tho ka balong na ki kpa baning kong jong ka balang kristan bat na kilin do jong ka niam jiu te skoi ko pen kan mau ye phi ho iem kan ka juk balong ka juk jong jing sai dan ni rata ka juk jong jing start marata la dei ka por ngi begin brat no sa jingai ka jing smo sorong niam namaram don kuno niam la ne ka balang ka perthai ka bala ban a jing im yangi rei dei tang ka jing ngai pat ka jing le ka jingi ka mon ka jong Jesus Christ ho don bun ki perlok ki ba komen apo ki comment section ki ba ka lienga pidei na ka balang ayu rei ka jubak ko bang kham so tenat ban ai gi kelong ba ngam dei na kuno ka kenhun rei ngadei unong bot jong Jesus Christ namar khlamu Jesus Christ kamen toila da philait ha kono kenhun ru henrei ka bakong santam kalong ka jinge dei ka jongi maroi bat Jesus Christ habang ong kom ta kamut pade ba ngimdon kam ya kenhun henrei ngidon kam ya kenhun bangin ya sakri ban manelang ya utra henrei kabadon kami kalong ru bangin hab banda yit benia ne banda besar benia khamtam hagi di singi bagi por ka bamenta kibuni kenhun ki ba yalam bakla bat hikai bakla wajib ke bible ke balong ke ketin ke jawab leru di to mentang nya poi ba no saka topik kata ke balong sepang ke jing ye pher pedeng ke bible jong ke balang catholic bat ke protestan ke bible catholic bat protestan wala ki don sibun ki jing ye seriem henrei ki don ru kat to kat ni ki jing ye pher ki bapau ha ke jing don ki kitab bat ke jing batai yaki bat ke jing sutu iki ni ki jing ye pher kala bat ai ke jing sempang ki bakordor ye ki kristan ki bawat ban ngam jeliu ye kajing long jong ka bible jong ki kajing ye pher bakong san pedeng ka bible jong ki catholic bat ka bible jong ki protestan ka don ha ka testament ka barim haning isu thu ba kajing ye pher ka don tang ha ka testament ka barim ka bible jong ki catholic ka kenthop bat ka don tam ha ka ye ki hinyau teli ki kitab ki bom don ha ka bible jong ki protestan kata kamut ba ka bible jong ki catholic ka don hadu sau penriu teli kitab ka Old Testament pat ka Bible jong ki protestan pat de ka don tang lai pukhandai teli kitab kat bah ka New Testament pat ki don mar ar phnyo teli kitab jing ye pher ka don bai tang ha ka Old Testament sau penriu la lai pukhandai pomot ba ka Bible Catholic ka don tam hadu nyo teli kitab pat kita kilong ka kitab jong utobit ka Judit nang ta kitab ke Baningkong bat ke Baar Makabi nang ta kitab jong ke jing start Solomon kitab Usirang bat Ubaruk balatip iki kum kita ki kitab Deuterocanonical lane Apocrypha ya gini ki nyotli kitab ke badon tang ka Bible jong ki Catholic lakhot iki kum kita ki Deuterocanonical lane Apocrypha Catholic ki kenya gini ki nyotli kitab kum kita ki jing thok ba khoj bala pasat musim da oblei kat ba ki protestan ki nyaw ki kum ki kot history bat ki kot niam ki bakordor henrei kim ya hap kerdan bat ka jing thok ba khoj bala pensong nong rim ha ka niam lane ha ka canonical scripture ki Catholic ki nyaw ki kum kita ki jing thok ba khoj henrei ki protestan pat de ki nyaw ki kum kita ki kot history bat ki kot niam ki bakordor henrei kim ya hap kat kata kerdan ban khot ki kum kita ki jing thok ki bakhoj ki bala pasat men sim da oblei
Di tu mentang nya pit benia ka ai kejing mut jong kene kentin Deuterocanonical. Deuterocanonical ka thau ye kitu ki kitab bala tho pedang ka por jong ka testament berim bat testament ke bathamai. Bat la pedang ye ki da ki jiu ha ka tu ka por kham tam e da ki Farisi. La yo i bat la nyau ba ki long ki jing tho ba kordor. Ha ka history jong ki jiu henrei kim dei ki jing tho ba khui. Pala pesat mensim da ublai. Tementa tu nya pe sakai kene ka jing mut jong kentin apokrifa. Apokrifa ka dei kentin ka bala pendon kam na ka benta ka tu kat ni ki kot ki bala tho da ki nong tho jiu. Ha ka spa senam ka bakhat du. Aswa ukris bat ka spa senam ka baningkong hadin jong ukris. Ki bala sim ne nyau ba ki long ki basabar jong ka Bible Hebrew. Ne ka kot bak khu jong ki jiu ka bagi khot ka tanak. Ha ka spa senam ka balai Sua ukris ya ka jing tho bak khu jong ki jiu ringkat bat ka apokrifa ya ka bala tip rukum ka Deuterocanonical book lapan kelas ya ketin gering. Kenang ban pensuk iki bobun ki jiu ki bom nang bahab ya ka ketin Hebrew. Ya ka ni ka jing kelala tip kum ka Septuagint kering. Nak benta nyau pho ka bathau ya ka jing itu khana ka ba nyau ko arngot ki nong hikai niam jong ki jiu ki bala trai ya ka ne ka jing pen kala sa ka ketin gering. Laju khot ya ka LXX la ne nyau pho ha ki dak Roman. Ha ka bala thau ya ka New Testament ha ki snam jong ka balang ka baningkong ka LXX kala long ka ba la pendon kam ha da ki jiu bat ki Kristan jiu bat ki Kristan ki la sim ya ka kum ka Old Testament jong ka Bible Kristan henrei ha ka snam sispa edi ki ravi le ne ki no hikai niam jong ki jiu ki la pathamai ya ka jing tho ba khu jong ki bat ki la seng ya ka kanon ha ne ka jing tho ba khu bat ki na jong ka niam jiu bat weng no I ka tu ka ni ki benta jong ka Septuagint kring ka jing tho ka bala weng no ka long ka kan hun jong ki khat san tli ki kon jiu ki bala dap tho ki bala tho ha ka por spa nyo pho sua ukris hadu nyo pho hadin jong ukris ki bom som lalap ha ki jing tho Hebrew jong ka jing tho ba khu jong ki jiu la ne katana hang ni su thu ba ki rabi la ne ki no hikai niam jong ki jiu ki la weng no hadu khat san tli ki kitab namar ba kim som lalap ha ka jing tho ba khu la ne katana ka jong ki henrei ka balang ka baningkong kam som labut ya ka jing pen kala jong kaniam jiu bat kala yai beteng bat pendon kam ya kita ki jing tho ka bagi khot ka LXX kum ka Old Testament ha ka snam sia jar san spa arphuai ha ba ka balang Kristan kala ya phia arliang no apdeng ka Katolik bat ka Protestan kinong yalam Protestan kila rai ban penbaik ya ki kitab jong ka Old Testament kat kum ka kanon ka batikna jong ka niam jiu bat penkendriak no I kita ki jing tho ki bakan thup ya ki nyau tli kitab sakawai pat ka benta bakar pang jong ka Bible ka bagi khot ka apokrifa bat kelasa kumta hadu siteng jong ka spa snam sejar praspa henrei kat banang mi ki por damar ba ki ngej ba ka apokrifa kam dalong ka badon kam kinong penmi Bible kila weng no ya ka ha ka bakut na ki babun ki Bible jong ki Protestan dekat tu mentang ilak pos ka bakut jong ni topeng ngakar pat di piboro ba somha ba pin yawat banyak hilade wat namngai ka ei ka bang ong boro khnang ba pin tip bat thenlap ki sisa dala dehi batang ka wei ka ba ngasngusi kalong ba ki babun na prenjingi ki don pren kata ka jingi sngo ya perniam henrei kum ki khun ki jong oblei so dei ka poringi bangin yalong teli ka wei bat bangin yalong kum ki henman ki para ha ukris khnang bingin nang la ban tei ka balang ka bomon rai kata ka jingi sngo ya perniam ha ka ne ka sla jong ka khandau tena bata ka ne ka por ngan pankut no ne ngin sia siam pat ha ka wei ka video kublai sibon ni phi bara